Haga jing lekai Indian Premier League haprenga Kolkata Knight Riders Persia ika Mumbai Indians. Aba pai syak naga jing lekai ka KKR kala khur ga nam job hadin bagalala ban pelim ika Mumbai Indians da khat praron. Ban leng bang naga jing job ka klub jong Shahrukh Khan ka KKR kala yo ban rong syak playoff menta ga samoy. Haga jing lekai Shillong Premier League final hapring ka Maulai SC Persia ika Rang Dajit United. Aba pai syak naga jing lekai final ka Maulai SC kala khur ga nam job hadin bagalala ban pelim ika Rang Dajit United da shigol lanon. Baria kani shigol jo ka Maulai SC la yo ban Thep leng bau Donaldinho haga minit ka ba ar riu. Baleng bang ni jing job ka Maulai SC kala yo ban ra ika nam Lahduh jong ka Shillong Premier League haga sin ka ba ar. Haga jing lekai Saudi Pro League hapring ka Kynhun u Neymar ka Al Hilal Persia ika Al Hazam. Bad haga ni jing lekai lawan ban Saki rengkat padu Neymar. Aba pai syak ni jing lekai ka Al Hilal kala khur ka nam job hadin bagalala ban pelim suk ya ka Al Hazam da saula ka wei. Bad haga ni jing lekai urang lekai bakensai juga Al Hilal u Mitrovic ule yo ban Thep ar gol kata ule yo ban Thep haga minit ka ba khatsan. Bad hashwa ban kod ka kelas Thep kata haga minit ka ba sau peusan plus lai. Baleng bang ni jing job ka Al Hilal kala yo ban ra ika nam Lahduh jong ka Saudi Pro League menta ka samoy hadin bagatam hadu khat ar poin ya ka Al Nazar ka ba wan ha ka kerdan ka ba ar. Haga jing lekai MLS hapring ka Montreal Persia ika Kynhun u Lionel Messi ka Inter Miami. Aba pai syak ni jing lekai ka Inter Miami kadang peteng ban khur ka nam job hadin bagalala ban pelim ka Montreal da laila ar wala ka Montreal ka tam lupa da ar lanot. Badia gini gilai gol jong ka Inter Miami la yo ban Thep nengkong leng bau Rojas haga minit ka ba sau peu sau ulowe Suarez la yo ban Thep ya ka gol ka ba ar hashwa ban kod ka kelas Thep kata haga minit ka ba sau peu san plus lai pada ka gol ka ba lai la yo ban Thep haga minit ka ba san pukundai leng bau Benjamin.